Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kajing bombyang yak yau ki hat trairi haki jaka kaput bunsen ka penlong yak babun ki nongrep haki thain kaput ki badairu ki nong song snong jong ka jala Meghalaya bakin haban mat yak jinge ki baharukam la kalong bakin syak knyot yak dor kamur bat kiwei di ki nongrep ka thain aradonga kumjuro ka thain ri mulyang ki badai ki nong song snong jong ka jala Meghalaya bat ki badon haki benta jong ka kaput ka jala Meghalaya bat Assam kidai ki nongrep ki ba menta ki haban mat ya ki jinge namar ki jingsha shim kebu ya ka dor kamur ha ki bru ki ba nabar hadin ba maki ki la lej bandi ya ki marep ki jongki kum using bat ki wei ha ka yo ham im ka badai ka yo ka bahap ha ka jela Assam ya ka ne la pentik kenaru da ka FKJGP aradonga area unit langba usamla trailing di Shira President Jongkaseng ubala penpau ya kejing sngau kemen hadin ba ka jerngam serdership house nem arhajar khat khandai kala yo ban pli yala ka jong ka yo ha aradonga la ongru ba kejing don jong ka tai ka yo jong ka jerngam serdership ha aradonga lese kan long kejing kerku bat kongsan khamtam ya ki babun ki nong song snong ki badai ki nong rep jong ka tai ka dong hanrai kejing bam patla ban pen khlain pha ya ka tai ka yo ki babun ki nong rep ki la lej bandi ya ki marep jongki sha ka yo ham im bat kani kala penlong ye ki breu banabar bakin knyot kat ba ki mon ya ka dor kamur jong umarep uba lapen mi na ka jela Meghalaya kumda khanang bakin nong rep kin laj na ka jingsha sim kabu macha knyot ya ka dor joki marep kala don kam ya ka jerngam serdership bakanang yele ban pen khlain ya ka tai ka yo bat kala deiru kapor ya ka KHADC ba kadai ban pai khmat khamtam hakum kitei ki yo ki badon ha ki khaput khnang ba ki pajba nongrep kinyo ya ka jing mantoy TGP aradonga area unit dam taka jing sno man ba UI ba jerngam serdership lapli yaka yo bordar ha aradonga ha snam arajar khandai kaput barka jela Assam kane ge yo kabal long kongsan pai ya pai ba basong yo ha kaput ban wan de jing dei yaki mariam ha katei gathan arodunga te kumba yo jingtip juga sen sokapor ki mariam chung katei gathan bordar kumbu shi kumbi kwai lane kiwe ki jigrap ki sha nyondor hapo yo him te naga daw kaniga jing sha nyondor ki nograp jungi ni kerpat kumgaseng yaka jerngam serdership pan berklain sisu ya kaniga yo ba kongsan jongga hima kumjuru yagi Khasils Autonomous District Council kaban pai sakmat kerpang pan berklain ya katai gayo kajing berklain ya katai gayo aradunga kan yarap ya paiba ban gimshan nyat ikidor yung ginungrap kumba long hapo yo hagim